Yinong yalam jong kaseng khnam. Hapo ke jingalam jong General Secretary uba James M.E. Neng but Working President uba Thomas Pasa. But kiwe kelali ada kedor khas Chief Secretary ke jela uba DP walang. Bandawa badi ban pentrekam da kejuk ke jing bha akam leng ba ke job reservation policy wat haki karkhana niki company ke badan ha ke jela. Kenang bagi samla ke jela ke nyo akam nyo jam haki niki karkhana. Uba James ulong bagi samla ka jela ki mat ke jing kerdo kam bat kumta kam long syu ban syap tang ya ka kam sarkar. Bat ka khnam kala ajing mut bagadai ban pentrekam ke job reservation policy om tang haki kam sarkar nriwat haki company ne ki karkhana. Kenang bagan long ke jing mentoy ya ki samla. Uli thu ru baga khnam kala but dian hak baidai baga jing thong ya ka expert committee ka bakmi bat bishar bania aga jing thmu ban pen kala ne pen bet thmai ka reservation policy jong ka jela. Bad ulong bagi expert committee keladak bansyong ya kejingelang ke bandingkong hak arpulai terik unai weng bad hak hendru terik uno apra akan syong ya kejingelang ke baar. Ulong bagi kenam onda kelalit bani syem bentah hak kejingelang jong barok kisang san perthai. Kan sapan jing syah lor kejingbo ek office terekam jong ke committee hadali bad kumjur o kebaidai bad kejingbuan jong kejing penlut ban siyo kejing don kam barok. Unong elam ka khnam ulapan paw ke jing benyau bagi kat to kani giseng san perthai kila sedang ban leklet ikani ngamat jing dawa jing kipat ba. Ulong ba ke jing wan jong ki kamdai tang jing kersia ke sarkar jela ndai wat gi bairu giseng san perthai bagian keran AA halor ke reservation policy. Kumba kili ki bat keran nakapor shikapor bat kamdai ban chukenja bet no kumto. Ni sultanat kami kalong kaliang jeng I kalong ba itu ba pada ban konstruk ke expert committee kembali railang gitu ka all party meeting te bat hadin kini ka konstruk ini ka meeting pat kira syong meeting ha kini ka riu trik jong panai bamta ka first meeting ka flight trik sorry ha ka flight trik jong panai bamta tekin sa syong pat ka meeting ha ka riu trik jong December ha second meeting jong expert committee te ha ka jong sisa na kaliang ka jong I ha ka tu ka all party meeting kam dadon jong smohun ban thung ka expert committee namar baleng isnguthu bagi committee ne ko pos ko pat kilong delay ti nre ngimla ban ni namar balai la sing di tang mangi parti ke bapan snow kata ti nyahap ban ya pek ngor pat ya ke ke ba ki parti bar khoi ke manjur ban thungi expert committee kadai ka kamram jing ke movement pat ban budin khnang ba kata ke isu kenam sateng ti kata kadai ke mungkin do ban chief secretary tabat ngila kentu I ba karpat I chief secretary ba la kumnu ngi khmi ti ba hun snem ban wan ngini I ke ye so jong ka ya kebagai expert committee kedai ban ai kudu ka jing syai ni kedai ban ai kudu ka benta te hoj wala na kalian jong chief secretary ong ba on sakhot biang yangi ki political party hadin ka meeting ka banong retreat ten reng snoba sai sin pat ba teng teng kai ke ba ka sarkar ka ju ong bat ka ju batai bat state ka kam teng teng kam ju poi kata det denak ta daw sai sin pat ngoi phingi wan ni ka sngi ya kaban buat din pat nginum syong thaj ro kat bakani ke isu hi kampat urlong kumbaki ngilai railang na kaliang jeng movement jengi nginum syong thaj bang niyaiwan na kapor ban kersiu ka sarkar bat ban yai pen kan mau sarkar bagade bat pandep no kam kala da siapat bag sarkar kam angkom boong na kam sim khia le sin kaliang ka seng jengi in sa sim pari mi sin jam tadi inon kam na kam penting kena bag reservation policy ke jala jengi trekam kat kum ka jing angnur ku jong pai ba kham tam pai ba khasi jengi